kum kadak jong kejing pensa jingkin mau ya u liet ba hopping stone leng do unong elam ba kemat do bandawa ya ke hill state ba u bale shibun ki kam ki bakraw na ka benta ban yada ya ka jai ben riu ka nyau trip youth council mau thar ration circle kalatmu bantei da umat pensa jingkin mau henry kim shim ladon ya ka jaka ka babyang kumta ha ka jingle wa jaka kele kindo ya ki khon ki ksiu jong ka kong rina lengdo lengkhoi ka badon ya ka jaka hamau phan lur ka badairu ka jaka jongo kai ka ba itna tam hawas kha sales but hadin bai kle kenen sngau tho jingmut but ki khon jong ka kong rina kila ai subha ya ka jaka ka bahe kombasya jas ko feet sha ka seng hyc bakantei ya umot sa jingkin mau ya utei uriu krau jong ka jela kum kadak jong ka jing IT ya ka tei ka jaka uba roni lengdo lengkhoi u khon rang ba jong ka kong rina menta ka sngi ula IT ka dulir jong ka tei ka jaka ha uba Marcos president ka HYC Mauthar Ration Circle utei unong elam ka seng habakren bat unong tho khubor uloong bashen kinsas dangno banchna yau tei umot ha ka ba onbu ya ka dur jong uba hoping bat on tho langru ya ka kerteng jong baro ki volunteers yale hill state ba on pendep ru kham kloi namar ka jingtmu ka long ban play ya utei umat ha ka arpun retorik unailur menta usnem ha ka lengkho skiyap ka bahnyau jong uba hoping Batsibenta uni umat sanam jong mai hoping ba HYC motarsan kantai ka fon jong HYC motarsan circle ka don haki pla bakulu jong ki padba ni kwa ba ya uni umat ontai de ki padba baro ki ba songju songjan sotrai mai hoping ki bahayang basam jong kitu kinoi la state marga kerteng jong kiro on tho lang tai bat ni kentu ya baro bakin long lalu ban shemi kontak nomor jonga se bakan kam pentikna kam nomor bangin sapli ha arpon retrik jong September mentang usnam kablong ka si lungku si klat jong i mangping ani pomo kono para si sistem ni bang IT akan jaka ka basia jas square feet sia ka seng samla HVC Jepun ke unit motor sani circle. Tidak kabas ngau tenat, dak kabas ngau ya kaseng HVC kabala. Theo temu ya ka ek bahatam. Ya hak ne ke jaka bang yai mangi kila temu bantai. Ya umot sak ma jong ma liet ma ping stu ndo. Bore we ni ke rangba jong ne ka than. Bot jong ka rikasi berkoi. Ubale le boleh khon bala len nadi na mata kari be ke jong ri jong. Te ka jingte ka jing IT jong ni ka ne ka long nadu ka man sim. Kacing suai subha ka bas kuj bas sotenat syaka seng susi ba kan tei ya ka modur jong ma hoping stun ndo da kacing e ba kacing ken mau prom yu da ka ba ki lakulat ban ya tei paj ba na kata kada ki lakul ki lawan sangi ki tra sangi ki baran jakang ne ki la krep ki la pensngau sangi ngini ki jing e bang imyo e ka jaka tinang kaliang jengi ngila kloi ban ai ban ngi kerpat syaparo kitu ki basngau isu thon yo mai hoping bat ya ki kam ke bau la trei ha ki por la lek no mensuang kom ini snok tilang baro kat ki badan la kampo la kalong kan no kan bala e bo te kan ka dulir ka jingete kular ngan IT menta cek SC kan sele ya ke barang kan